Kabor Kapatisi TV. Kabul, Kamashin Kabalas Nakarpang Kabakhamskem, Kamsted, Kamklan, Batbaduna Bam Umpnia. Kinailam juga khod nyotrep National Awakening Movement belalam khamat the working president ubah Thomas Pasa. Hakar kundai trik urusau arajar posan. Kelapanjing pensyai no chief executive member ke Khasi Hills Autonomous District Council holo ke jing appear ke jubab Jong U hapo ke dor batalang ke berang syukut no dangshan. Bat ke jubab bagaseng kelayu apediang lima ke hok wa jing tip lari ke right to information. Hak jing kena kilar petai kubor ubah Thomas Pasa uloong bakat kum ke jubab hapo ke dor batalang. Badang Syukut Shan, Chief Executive Member ke Khasi Hills Autonomous District Council ba Winston Tony Lingdo, ubapet ruwe katana trade, ulong bagajing IY ki kerdap lum khajana, kedebet baga council kala khot da ka tender, hendekat baga jubab jong ka RTI ke jubab bagi dan tang saungut ki shimet ki ba apply kat ban rengut ki ba yo ban penya ki kerdap lum khajana jong ka council ki ba mshim thep satya ka application. Lakin tu ke council benang ni syakmat ke jing khot tender na ke benta ki kherdap lum khajna ke de ben long da ke lenti ke bekoi basuba. Mentah kasih nak kalian ngajongi nge lah persiang bagi kendu ya EM trade in charge bagi CM. Hari ngathare nak daw ko jingput kam ngajongi don ski meeting ki babun. Jangi kemla ban ya kendu. Hari nak kalian ngajongi wa ban penpau kumni. Bahak kini ki sni ki bladam Shwa ka session jong ka council hadin minglayo ya kata ka jubab jo ka RTI ngila pha ka city sei CM ba karni ka city ka rehlor ni man katum ka jingkran jong WM trade hapo ka ying dorbar jong ka council ha ka bai la ong ba ya kini ki gate jong trade department lai wai lamba ka jing khot application ya ki brio ki bakwa ban penya ya kini ki gate ban nak leng jongi hadin bangiwat ka RTI pada ngipan ki kopi ai yang ni ka kopi jong kita kiba apply hadin mengiyo kata ngilap ba kidon khan rengut kiba apply ka bamut khan reu tuli ki application kiba apoi sakami jong district council kiba la penpawe ka jing tharang ka jing angru ka jongi ban penya ikini gate handai kiba sausi ba ka bot sau klap ra ka long ba nakini ki khan reu tuli ki application tang sau tuli kiba yo ban penya ikini gate ba kita kin rengut pada kini kiba claim apply ka total ki gate ka baka district council ka IY lamba ka trade department ka rish fautuli nakini fautuli sautuli lai sa kita ki bri ki bala ai ka application ha ka district council ba handreu tuli pada lai sa kita ki bri ki ba claim pen poi ka dong application sya ka ni ka mi jo ka district council tena kalian ka jongi ngila kwa ban ya kendu ya is EM in charge trade nomor ba ka e ka ba ikran mi hapo ka ing dorbar le si ka kala kani ka RTI pada ka pin bakalano markan kamu RTI omdai baro kiba apply kiba yo ya ka trade license kiran kiba claim apply ene kiyo ya kanika ban pendia ya kanika trade gila ai daga city ban ngila kerpat ya EM bodon boram ba le si lemba ka city la ho ha ka jibut kam yo im lapor bagi kendu ende lemba ka city la ngi yo tang jubab bru le si kan pensyai yang ngi ba ladam long kom taru le si ka jing pensyai ba ka le si kan pen wanra kata ka jing syai hendiat abadai ba kini gigit kiba ka district council ka IY syaki reshimat ban penyat ti kata ka de ka mat ka benukong ba ila wan persiang bani kendu ya EM mentas ni MP ngi ka nongrim ya ngi ong bahaba ka stand hapo ka ying dorbar kami ba ngi IY ki trade hadin bangi khot application tengi khmin inti ba baro shi phongut ki bayo ikini spotli gate ka application ka jongki ka don for council kai hari ka RTI pada kam ongum ta kin reungut kiwai pada ki bayo ka application ka jongki ka claim don hapo ka council ki claim apply bat ki yo te ki bru jongno bayo pada ngimla wan tip ya kata pi hoi sawut ki don hi ki apply haka disisa la khan reungut ki apply kini banyo sawut reungut di benkentat kai henry kisah kentat ki yo tang sawut khat arngut isa kan tai ban ringut pada kiyo kita ki bure ki bakhalam apply ki khalam bu application tel se kane ka benta kan ka pen wanra ki jingmut ki ba le si ba thamula ba ki ba pendaut pada ya kom trekam jo council ban kale ngajongi om dei tang kan ka isi haki si barem bugila da friend ba dei ban stop no hakan ka city bangi pha se EM yang ba dei ban stop no ikni gen but
immediately they ban khot no dakat tender lambai khot khobor but ngin plate ngin scrutinize kini kita tender document pada lembaga kata open tender system klang ba kata ka jingkhoi ka jing suba ka basisha ngin kan wadra pada hakil komtreka mapok council ke ban khimil inti ba nakaliang jong in charge in simchiai kini benta but let's say shen hi ngin ya sayo ban puli haki khot khobor ba ka district council ka khot ya ki khon samla ki ro pai ba nak bri new trap ki ba dade kata ka jingthu an penya ikni gate bakit apply let's say kata ka sni kan dega sni jong ka jing serang jong ka jingkho jing suba hak ro komtrekam hak re po council ke pi nakaliang ka jongi balengi kwa ikendu ya em in charge street kadi halor kata hi bang iyo haka ying dorbar thau an em trade ila ong ba ngila khot application ngiyo pedang application halor kini ki gen henry ka RTI pada ko ong ba ya ki ba claim yo pedang ya application ro ngila ai wai ti kita ki gen tekan ni pada gadai ka kamram kani kadi ka jinglap ko jongi da ka RTI kam de ka jikran jonga kadai na po UPIO jong KCDC bla ai kini ka jing tip changi bat ka basa pada dai nakal yang jong kami jong em charge street man pensai halor ini jing lap jongi ha ka RTI report politik kata hendak ke bangi persang nak leng jongi om dei benta labun bon klik sistem ban tenru ban penbor ban kerpat ya kiru komtrekam ki ba khoi ki ba suba hang ni po council lar dei ka parti jong no dengan organ kerjai pi lar dei ka parti jong no ru ki bar sincere hang ni ngi pendap ka kamaram ka jongi ban tenru ban kerpat ban persang dakan nu kalar ti ba kikam kijam hapo council kinde ki ba penya lomba ka jing khoi ka jing suba ke Pin Reels pa ya kak tin la jong pin dan kam ya kabakan kiyo kak tin kasi kak tin la jong ai kan roy kan pa kakin tin risau kadai bat kamut ya upanai ba shipo jong kasnem ha uni upanai kala deiru ka portion rai hakabaki slading slasi kikup ya karong risau kani ka kentin risau kamutru ya ka metba jong ukhnam tuda ya kan mau kendit ho lapen mi ta ka pati CTV naga menta ka jingmentoi upat ba